Kani gadega Pati CCTV. Hanen gasngi ka khandai trik ujumang. Kinong tray mansngoba hakaliang ka kot ka khia yakbelatep kum ki accredited social health activist Niki Asha ringkat ki Asha facilitator lale yikendo yu chief secretary ka jilla UKS Kropa ban pensngau u halor ki mat jing dawa jongki hapo kalama jongki Niki Arseng ki batray nakabanta ban kentiu ka kot ka khia jongki long kami ki badang kha dang pon bat kumjo nakabanta ka kot ka khia jongki kelong kini ki arkan hon kila IT shau neu he sarkari ki jing dawa jongki ki bedai bat ka bha kamian jong kini ki arkan hon ki bak sarkar kala siu baisngi hakador ke baduna bha shaki kawai hi na ki jing dawa ka bakongsan kadai halor ban kentiu no ya ki jing siu jongki na ka bak sarkar ka siu baro shikata kawai pat kalong ban siu ya ki jing lo jing sap jongki Asha haba ki let ki wan chiki jeka ki bachnga na ka jeka sa jongki hak bedai bagi kam jong katnat ka kot ka khia nalor kani kini ki kinhon kila dawaro na sarkar ban ayaki ki skim ba pher kam tam hak bedai ka kot ka khia bat ki weide ki mat jing dawa ni karali ke bangidan tasnya ke bangi pelong akalle jong kari India ke bangi le akan resmi ke jing fu jong kani bangi pelong ke ni karali ke long bangi bu ya ka mau merendam jeni apa jong prime minister jong bagi ki beri jong ni bernapo dali anti te ke ek bangi bangidan tasnya ke long bangi ke asal dik mau jong bangi jong sha chief secretary nang ba mau ru kena kaliang jong ka mikhalaya jong ni itu lam ya ki Asha एक जिंग तरे जो कैसा बट के एक जिंग यो जो की बट के एक जिंग दो जो की हमारा कद ढूंढता ही बाकी वो बाकी आशा के देखने को बंसो बा तीन रे मता भी शुक्र बंसो बा ना का पोर कम शाशु के ये बन ओंग बनी दे तक रे मसो बा नहीं रन कम हिरो बनी दे यो जो जिंग सी हो नंबर का कम त्रिकम जो की आशा का नंगी इसकी कला ना किया कमुट की रिपोर्ट की बाकी हम बनले मन को मन नो बना तिंग तंग बदे ka ka kam ju ki be ki le le si kum ba shong no ka Asha ka yo khung dong kum ta shi bola sha si ka da demand nam ta jo ka ha ban hi khu na jong ka ha ban le ban pe nam ta jo ki le te teng teng karun ko por ba ka Asha ka yo jing si yo dong te ka por ka Asha kam yo jing si te sa ka wei ru kolong ba ni ki Asha ki dang la jong ki area ka ba ka bon ka population ko mur ki Asha ki yo ke sensitive ka be biang dara ki Asha ki duna ka population ko mur kinum yo ke ro kin duna shi bola ra kin dan kilong kni ki bar mal ani kin dan ta ki khulung khna ki banana ai mana session kumut ka Asha kam yo ro ke kayo be theki kata ka 1000 shibana kata ka 20000 shibana kata ko long balada ka Asha kala ban kin biang ek records kala ban yo lada kamla kin biang ek records kumut kamla ban yo kata ka 20000 ro kan duna no na ka 20000 te ka kata kila ban pelong ka BHSNC meeting kumut yo radun ki jaga begini kirong basnong ini ki members yang ke BHSNC kimtre dan pelong ek tak meeting ke pelong sisen chuna ko jaga bagi Asha gidan kumur ki Asha gidu no ek gidu te teng teng rakhen ye kata la dang khen dan som lu ro ada ka Asha kamla ban atan BHND ke mana session program dani kapep kapang kumur naga 6000 kan yo ya sang spa sang druspa te kata ke ka bangi na kalyang jong ko union jo ye ki niban so ka manta ka sing thu bangin bahkan ano dekat jengsi ulah ni bahkan itu no ya ki Asha kum ki nong sarkar kini ru nak ni nak liang juga setia jumi no pom Mikhalaya ni kuat ni bar nak nuru no makan ai nam tak jengsi no ta jong ki Asha kham ki Asha ki im bakha rukom tre jong ki kan kham tre shu bad ka ba kham yo jengsi ki tre jong ki kalong za tre ba Kani gadega Pati CCTV.